khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingïaid kjat ba la ai kyrteng The Kong Memjulet Heritage Walk 2026, kaba la pynlong ha ka 7 tarik Lber 2026, ka la long kaba jop ha ka jingpyndep ïa ka da ka jingkmen kaba khraw, ka jingïatylli bad ban long ka jingsah jingkynmaw. Ïa kane ka jingïaid la pynlong na ka bynta ban kynmaw ïeit ïa ka Kong Memjulet Passah ban rakhe ka jingim jong ka kum ka kmie, ka kmie ïeit, ka khun, ka para, ka hynmen, ka nahnah bad ka paralok kaba aiti lut ban ithuh ruh ïa ka jingïoh jingjop jong ka kum ka kontraktor kynthei ba nyngkong eh ha ka jylla. Ka la long shisha ka kynthei ba don ka jinglong kaba la kynmaw da kiba bun kum ka jingkyrkhu ïa baroh kiba ïaid lynti ha ka jingim jong ki bad ka. Ïa kane ka jingïaid la sdang naduh dang step phyrngap ha Fire Brigade Ground Shillong, ha kaba ki bahaïing hasem, ki nongkyrkhu kyrdoh, ki nongïashim bynta ki la ïawan lang. Hadien kane la pynlong ruh ka jingduwai da u kñi jong ka ïing ka sem bad ïa ka jingïaid la sdang da kaba kaweh lama da u Justice Hamarsan Singh Thangkhiew. Da ka jingkut jingmut ki nongïashim bynta ki la sdang ïa ka jingleit ïaid lynti kaba jngai ban leit sha ka jaka ba pawnam kaba la ïaid shisien da ki kpa tymmen naduh Shillong sha Jowai. Kane ka jingpyni dak ïa ka jingleit ïaid tynrai ba la leh da ki longshuwa kiba ju rah ïa ka met ïap jong ki baieit bathoiñ jong ki sha ki jaka ba la kha ïa ki, khnang ba kin ïoh tep ïa ki sha ki jaka tep jong ki kpa tymmen jong ki, kum ka dak ban pynïasoh biang bad ki bahaïing hasem jong ki. Ha ki por mynshuwa kum kine ki jingleit jingman la ju leh ruh na ka bynta ka khaïi pateng, ka jingleit jngoh ïa ki bahaïing hasem bad kiwei kiwei ki jingthmu kiba donkam. Ka jingjngai jong kane ka jingleit ka long 50 haduh 60 kilometer. Ïa ka jingïaid kjat ki la sdang lyngba ki katto katne ki shnong bad ki jaka ba itynnad ba kynthup ha Happy Valley, Mawshbuit, Sohryngkham, Mawlyndep, Pawmura, Mawryngkneng, Puriang, Ummulong, Mukhla, Khliehtyrshi, Myntdu, Lumsohiung, hashwa ban poi ha Tpep Pale, Jowai. Wat hapdeng ka jingjngai bad ka jingjrem ha ka met, ki nongïashim bynta ki dang don ka jingangnud na ka jingthmu jong ka jingïaid kjat ban burom ïa ka pateng, ban kynmaw ïa ki kmie baieit jong ki bad ban pynïasoh biang bad ka history bad ka riti dustur jong ki briew jong ki. Ha ka jingïaid lynti ki nongleit jingleit ki la kyrshan iwei ïa iwei pat, ki la ïasam jingbam, ai mynsiem iwei ïa iwei. Ka jingleit kam shym la long tang ka jingleit kai pynkhlaiñ ïa ka met, hynrei ka dei ka jingleit kaba don jingmut ha ka kolshor. Ynda la poi ha Lumsohiung, ki nongïashim bynta ki la ïaid sha Tpep Pale ryngkat bad ki jingsawa, ki ksing tynrai bad ki tiar tem. Da kaba rakhe ka jingpyndep kaba jop ïa ka jingleit, la pdiang sngewbha ïa ki nongleit jingleit ha Tpep Pale da ka jingkmen bad ka jingpyndep kaba khlaiñ. La pynlong ruh ïa ka program ba lyngkot ba la pynïaid da ka Dorbar Tpep Pale, ha kaba u Dolloi ka Elaka Jowai u Bah Puramon Kynjing u la ai ki jingkren jong u kum u kongsan. Ka jingpyndep kaba jop ïa ka jingïaid kjat ka la pyni ïa ka jingburom kaba khlaiñ ïa ka jingkynmaw ïa ka Kong Memjulet bad ka la pynpaw ïa ka jingïadei kaba skhem jong ka ïing ka sem bad ka imlang sahlang kaba dang ïa bteng ban pynneh ïa ka pateng jong ka. And with your participation, we plan to organize this on an annual basis. So before we start, I would like to just remind each one of you that this is not a competition. It is an awareness and an appreciation of what our forefathers and our elders have done in their lives to make our life easier now. And I would like all of you to also, as you walk, you will see the different path that has been, the footprint left by our forefathers. But you will also see the footprint that is left by us in this time and age, though we are educated. So I hope you will learn from this walk. I hope you all have a wonderful time and a memorable experience. So, with that few words, we'll flag off the march now. ai burom ïa ka pateng ka Kong Mem Juliet naduh kiwei ïung kiwei sem, ki kur ki jait, ki kha ki ban ki ïong ka. Lane ki kurim kyrtang kiwei jong ka ïong basa. Sñiaw ki por dei mynta ai burom ïa ki wainat ki i. Tang ïa thaw ki dei mynta ai sñiaw. Khublei shibun. Nga da ïoh kat shu em ki thaw da em ba i pyrtuit jong ka Kong Mem ba leh sñiaw. Wa noh sniang. Nga la wi wa da ïoh noh sniang na ka Kong Mem. Man ki por ki em kam. Dei bynta u pynlai wa ni kam. Ïa u bun i kam, ym toh ruh kat i kam niam kam kom. Dei kam ni bynta ki imlang sahlang. Dei daw kam kani ka por ka wan ne ka sngi. Tip ba ïa wa Kong Mem daw dap snem i ki khlad ïa ka. Ka ap ka i, ïoh ka i, kmen kani ka sngi. Nga ïoh, ym toh wa em i bor ïong ka, nga than miu lai. Dei daw i maya ïong ka, ka ïoh i mynsiem, sñiawsuk ka lai. I man poi ni ong ki dam lo lai, sñiaw lang, sñiaw lang, sñiaw kam nang sa anun. Ka kit ba kit biang ïa ki ïung sem ïong Kong Mem Juliet, duk bni ma i mei sa. Ka Kong Bait u ïoh Kristom hangne Kong Phet, ka nong de dang than ba Kong Phet, hynrei kam tui se ka ha ïa leh de. Am ma to to mo ro i thap kol, em ba ro thap kol. Ka ne kre ko ro thap kol do poi Jowai de. Em ba thap kol di in de ïoh thap di in sem te mo. Ka leh kam te ho ba ngam rem. Kit bok kit biang waroh, ki ïung ki sem ïong ka Kong Mem Juliet sa. Wa i mynsiem wa bha ïong ka. Ha phi ki pateng u nang pynkmai ki. Wa i mynsiem surkhai wa kut ki chem i, kma surkhai wa ju chem i wa ong ne ïoh wa dum ko boi. Jong li ïoh wa kjut, wa ro kjut la ym ju ïoh wa pynïoh wa khmat i wa ong wa, o chitom. Nga ong nga, ïa i ka ba bha, i wa leh ne ka sngi sa dor i chibun cha, ïa i wa bha i wa leh phi dei wi tuan ka. Ïa ba ne, pyndait lang ka kam ba bha, ba ka por, wa sdang ki ma ki wa ka pateng wi i em kam i ka jingïaroh. I kam ki wa ïung wa sem, to wa organize i don i ka. Tang lada em phi, te mut man ka u jop. It's your participation that makes this walk today a successful one. So thank you to each one of you for your participation and for your patience and support. We have tried our best to give what we think is right for you, and I hope you appreciate that. And we have done the best that we could from the family. I cannot forget each and every one of family members, be it from my siblings, our children, my aunts, and everyone. Ki wa chong kha, ki wa ï ha ka ïung ka sem ïong i, wa da pynleit por kine waroh hi wat, u ïa em lang wa i. Khublei ïa phi wi phi ki wi. Khublei shibun ïa wa da em lang phi wi. And I cannot miss on one niece of ours, Ivatsa. Ivatsa has started from Shillong. She's 10 years old. Ivatsa, please stand up. Give her a big hand of applause. Ivatsa has started from Shillong Fire Brigade and she had walked all the ways that we had walked. Sa o pa kynteng, the man sa o pa kynteng. Please come forward. Lalsrang A Sangma, please come up. Be careful the car. Be careful the car.